Negasngi kakhatlai tarik unailar Hajar Arpoar, Kamaukria West Social Youth Sports and Cultural Organization, Kalapan Kunno Eka Force Open to All, Under 18 Knockout Football Tournament, Hagajing Rakhe Dab Arposans Nemjongka. Haganigasngi lawan ru dau Emily Kamau Plang Constituency, Ba Eugene Lengdo Kum Ukongsan, Harangkat Kajinga Donlang Kirang Bashnong. Hagani kasngi ka jingile kai kalong ka be itanat bha badya ka nam ladu layora daga friend united Oro artli kini ki team ki blapoy cha kathong jong kane ka tournament kum churu nga punpau ya ka ching ai khublei ya I rong ba snong iba la ai sngo bhai ngi blasya sngo bhai ngi kum chu bat ka committee snong ka blasya bla ai sngo bhai ngi ka madan football mangen yo ban kondok ya kane ka tournament bat kham tam nga ai khublei ya I MLE chongi iba Eugene Lendo iba Lairon kat lang bangi hakane ke por ke pemerintah. Oi, hapreng ke cingbun kam chong I nrei ngitip bat ngisngau thu ba nyemla man penpau ke cing songu I namar ke cingla ke chong I ban kat lembat ngi hakane ke por pemerintah bat kham tam ru ya ke cing no senyang ke chong I yang I hakane ke tournament ke pemerintah kum ke klub bangi laidap arpusan senem ha kacing kenco cungi ha kalenti yai kecungi Cisu yang boleh wadah pedang kacing iduk cengkermen cong kemariang hendai mentapat ba ailat padingi bangin yo sedang menpendap ya kenika final tournament tengah negaliau cengang pediang sobha ya kirang ba sinong nomor asau teliki dong cakamu kriya kiri orang ba kibedan betalang ni kapor kiwei pat kiri orang ba niki marcan ceng niki dong cengi Hamtam ya kongsan cengi badan kat ni kapor iba Eugene Lingdo. Terdeling ba kecing nak senyang cengi bang salah ban penlong yang ni ka under 18. Ni MLA chungi la sebun pedang chong phi thulut ya I. Ai khublai I bla plaj kapor ban ron lang ha ka ni ka chan met ban pakai ya ka ching ya la kai chong phi ha ka ni ka chan met. Ai khublai kerpang ya phi ki ar tali ki tim na pedang chong ki ar phosau tali ki tim dai ma phi ki ar tali ki tim ki blapoi sia ka ne ka thong sia ka ne ka phana menta ka sui jeng ai khublai kerpang ya ka ching trai stom chong phi na du basdang chong ne ka tournament hadu kat kenam ar phosan snam kane ka thong kane ka penyat ni kecil jelau. Ni kau disiap main mu play bagi layo yang ni kasih penyedan dekat kum ni. Tangai ku play rampak senong jaka Mokria West, rampak senong jaka Mokria East, rampak senong jaka Umtlong. Kiri rampak baru kebedan lang ni. Pat kam tami pi ki player kebedan lang ni madan. Bayar kun mentah sini yang ni ke final jaka under 18. Bak penyat jaka Mokria West Social Youth Sports and Cultural Club. Kilawan siya kani kalong si benta jong ka jingir ke dap arsan snem jong kani ka sports organization bat kilawan ni kamat siya ba kila batay namanta ki jingila ka ki paper baki ko aben pelong hapo ka sinong Mokria tengaru ngaso kadai kaik ka ba kumunong umikmat ngadi banno senyang nomor ba haga jing im ke jongi ke im lang kasalang ki organization ki long si benta ki bakongsan kumba pi kena pi yo lakai mentaru ba pinyo pen iya kasap kapong kani ka si benta ke jongka rensan bakla prelat kum ka organization ada ka football ada ka shot ada ka put ada ka tem ada ka no ka jing penyilakai kabaka organisation ka penle namenta ka jing baha jong pi kisamla ki jongi lala kumbong pi ban pen I yala kasap ka phong tengah so ban benta ban nga ai khublai si ka dai ye ki member jong ka ni organisation nadu kasnem balas dang ya ka ni organisation ha usnem ka kendai punyo ban adu menta ban nga ngi scam ru ba ka ni ko organisation kanang yai Tristom ngakibok ngakruang iki
kamtam ki members badan hakane ke association ka organization ba kamen sim ke jongki kin trai namata mapi ki samla ba ki nong shong shnong jongkane ka shnong ba ka ek ba ki le ka jing thmu ke jongki kalong ke namata ka jing bha jongka imlang ka salang ka jing pet ka shnong ka thau ba ka khat du ban play kalat kalenti ya pi ba pin iya la ka sap ka pom tangai scam ba kani ka under 18 tournament bala pinyat rung aso kadai ka ka kabu ba pi ki khana playo kalat ban pini ngai ba pi pi kwa ban akai keleng sodong te kani ka de ka wei si benta ba pi yo ban pini ya la ki sap ki pom ki jong pi kumanga ya alti lede ngaru asdang kumbasdang ma pi kum kini ki madan kum hamadan shinong hendrai ke ba pen poi sha jrong pat kadai ka men sim ko jong pi kajing terang kajing angnut kajing Asia kita hi tapi to ni ka men sim ta kadai madan hangno kadai shano kamadan ka snew kamadan ka bha compare habiton kamon pidon ka men sim tapi kwa ban penurlong ya kata kajing angnut dono jong pi ta ngaso kam dan ka bala ban penwit UP tengah ai kublai biang sikir pang nomor ba kap chebingile jing ilakai kidom tang na mata khna he syukran no bompo shu shna hendrai kabai de ki khna ki baya hap ka under 18 ka under 16 under 14 ki under 12 ta kadon jingmut ba kin jing ilakai ki dikan kampen bon na mata kini khna mar kaloi ga dan hendrai ngi pen lakai khna bla he mentali ngaso ka chbalai bon ki tournament above 35 le you shoot kito shule ta manya lakai manyamelen para rongba ndai ka bakongsan ka de mangin play ka lat karanti ya kumpi sia ki khna ba pinyo ba fin polish yala ka sap ka pom ba pinyo ka experience ba pilakai keleng sodong ka jela kenang ba pinang kiu shaprang pengakin tu kamtam ya organization bakin pinslur bakin le pinya ye ki jingilakai ki ba dei ba ki khna haki age group ki ba pair tetang kita kentian tengah kitbok kriwang ipi bro art ligi tim ba pinya ge jingilakai ka ba itenat but haka jingilakai ko mangi tip hi bro don ge jingjop don ge jingrem tetak tim pareng nong made the best team win but sai sen nga kitbok kriwang ru ye ki members jong kani ke association organization ba makiru kin nang bit nang biang padang ni khmat ru ge jing trai jong ki kanum puja hendrai kanang shirreham but kinang yo kalat kalenti banginang play ya pi ki khana aksam lagi jong dan kita kentien kubrei shibol Rim na din kelihatan.